Ha ka arta jong u, ngin ym khmih lynti shuh ba un dang lah kumne. Sngap kumno kren u Lamine Yamal ïa u Messi. Te ngin ïa peit ïa ka jingkren u Lamine Yamal ïa u Messi. La ong ba ha ka jingïakren bad ka Mundo Deportivo, u Lamine Yamal u la ai ka jingïaroh ïa u Messi namar ka jingïalehkai kaba phylla jong u mynta ha kane ka FIFA World Cup mynta u snem 2026. U Yamal u la ong ba wat la baroh ki tip ba u Messi u dei u nongïalehkai uba khraw, hynrei namar ka arta jong u kaba 39 snem, ym don uba khmih lynti ba un dang lah ban pyni ïa ka jinglehkai kaba kyrpang kumne. U la ong ruh, ka long kaba phylla, baroh ki tip ba u Messi u dei uwei u nongïalehkai uba khraw tam shisha ha ka kam lehkai football. Hynrei da kaba ngi pyrkhat ïa ka arta jong u, ngin ym don shuh ka jingkhmih lynti ba un dang lah ban ïalehkai bha haduh katne katne ha kane ka jingïalehkai FIFA World Cup kaba mynta, kaba long kaba itynnad shisha. Ha kawei pat ka jingïakren bad ka RTVE, u Yamal u la ong, man la ka jingïalehkai ka pyni ba u Messi u dei u nongïalehkai uba bha tam ha ka jingïalehkai. Lada don kiba artatien, ka dei tang namar ba ki kwah ban artatien. Hynrei u Messi u long uwei u nongïalehkai uba kyrpang shisha naduh mynshuwa bad haduh mynta. Kane ka dei ka jingkren u Yamal ïa u Messi, hadien ba u Messi u la pyni shisha ïa ka jingtbit jong u ha kane ka jingïalehkai FIFA World Cup mynta u snem 2026. Hato ïa kine ki jingkren u Lamine Yamal, ne phi sngew ïahap ïa ki jingsngew jong phi, pynthoh ha ki comment. Bad tad bynne shem pat ha kawei ka video, khublei shibun ïa phi baroh.